Ai khublei ïa phi lang baroh ki paralok, ki para Khristan, ki para mynsiem kiba kordor eh, kiba don ha ki jaka kiba pher bapher, kaba ki lah ban ïohi ïa nga lyngba kane ka video kaba nga ïoh ban kren hapdeng jong phi. Nga pynpaw da ka jingsngewnguh ïa kaba U Blei u plie u shah kum kane ka lad ïa kaba ngin ïoh ban wan hapdeng jong phi. Kane ka dei ka por kaba kordor eh ïa kaba ngin ïoh ban wan ïa kaban ïasam lem ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga long tang uwei u shakri ba rit na kiba rit tam baroh hapdeng ki shakri ki jong U Trai. Hynrei nga leh ïa kane da ka jingsngew ïeit, da ka jingsngew khia ka mynsiem, na bynta ban ïoh ban ïa pynpaw lem, ban ïa ai mynsiem lem. Namar U Blei u khot ïa nga ïa kaban mih ban ïa trei ka kam ka jong U Blei ruh, ïa kaban ïoh ban leit sha u paidlang ban ai mynsiem. Te ha kane ka por nga don ban ai mynsiem ïa phi, ban ïalam jingmut ruh ïa phi na ka ktien kaba im ka jong U Blei ha ki katto katne tylli ki bynta. Kyrpad ïa phi sngewbha ban peit ïa kane ka video bad ban sngap haduh ba kut. Bad nga ngeit skhem U Blei un ïoh ban kyrkhu lyngba kane ka por. Te shuwa ba ngin ïoh ban ïa poi ha ka ktien ka jong U Blei, ngin ïoh ban pyndem lang ha ka jingduwai. A Trai babha, nga don ha kane ka por ryngkat bad kine ki briew ki shakri kiba kordor eh ko Trai, ha ki jaka kiba pher bapher ko Trai. Ki lah ban peit lyngba kane ka video ko Trai, lyngba kane ka jingkren ka jong nga. Nga duwai, nga pynkyntang ko Trai ïa lade u shakri ba tlot jong me ko Trai. Pyndonkam ha kane ka por bad ryngkat ka ktien kaba im ka jong me ko Trai. Kan ym long ko Trai ka jingleh thamula, hynrei kan long ka jingkyrkhu ko Trai. Ïarap ïa kine ki para mynsiem kiba kordor, kiba peit ïa kane ka video kane ka por, ki ruh kin ïoh mynsiem ko Trai babha. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu nga duwai. Amen. Kan shym la jrong ka jingkren ka jong nga ha kane ka por, ka long kaba lyngkot. Nga la ïaleh ban pynlyngkot. Te ka bynta kaba nga kwah ban kren ha kane ka por ka long, lane ha ki lai tylli ki bynta, kita ki long ki jingkam ka jong U Jisu ba u ong, nga long uba nga long. Hooid, tang ha ka gospel u Ïoannis ngi lap shibun kita ki claim, kita ki jingkam ka jong U Jisu ba u ong nga long. Hynrei ngam kwah ban wanrah shibun. Nga la jied tang lai tylli ki bynta ba nga kwah ban wallam ha kane ka por. Nga ngeit skhem ka long ka jingkyrkhu. Te to ngin ïoh ban phai bad nga ha kane ka por kaba mynta. Na ka gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 35, ka ong kumne. Te U Jisu u ong ha ki, nga nga long uta u kpu ka jingim. Jar uba wan ha nga un ym thngan, bad jar uba ngeit ha nga un ym sliang lano lano ruh. Paralok ba ïeit eh, kiba kordor eh jong U Trai, nga kwah ban wallam ïa kane ka jingkam ka jong U Jisu. Te khyndiat shuwa ba ngin ïoh ban ïaid shakhmat, nga kwah ban wallam ïa kata ka jingïapyrkhat ha kane ka por. Kaei ka dei ka jingmut kaba U Jisu u ong, nga nga long? Te lada ngi pule ka gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 58, ka ong kumne. Sngap, ngan pule ïa phi. Ka gospel u Ïoannis ka lynnong ba 8, ka dkhot ba 58, ka ong kumne. U Jisu u la ïathuh ha ki, shisha shisha nga ong ha phi, naba ym pat la kha ïa u Abraham nga la long. Kata ka dei kaba U Jisu u pynshai. Ngi sngewthuh U Jisu u ong nga nga long shibun ki bynta, khamtam ha kane ka gospel u Ïoannis. U ong u pynithuh ïa lade ki synran, u pynithuh ïa lade ha kiwei pat ki briew, ba ong nga nga long. Bad u ong ïa ki ktien, nga nga long u kpu ka jingim. Kane ka jingmut nga hangne kaba U Jisu u pyndonkam, u don kata ka jingpynryngkat, u don kata ka jinglong Blei ïa u, ba u long uba lah, bad u ïasyriem, bad u long uba ïaryngkat bad uta u Kpa uba don bor, uba la phah ïa u sha kane ka pyrthei. To ngan ym batai shibun halor kata ka bynta, nga ngeit Ka long tang kum ka jingmait phang kaba rit. Nga ngeit ngi la sngewthuh. Hynrei to ngin ïa pynpaw ïa kane ka bynta kaba nyngkong kaba ong, Nga nga long u kpu jong ka jingim. U Jisu u long u kpu jong ka jingim. Lehse kan pynphalang, ka dei ka jingkren ka jong u Jisu, ka jingkam ka jong u Jisu ne ba ong, nga long u kpu jong ka jingim. Lehse u pynkynmaw ïa ki khun Israel ba ki la thngan, Blei u la pynhap pyndap da ka manna ïa ki. Te ngi ïohi ruh kane ka lain kaba ong, jar ba ngeit ïa u un ym sliang lano lano ruh. Bad shadien jong nga ka don kane ka wah, lada ngi dih ïa kane ka wah, ngi sliang pat. Hynrei kaei kaba u Jisu u kwah ban pynpaw ha kane ka por, kam dei kaba ngi dih ïa kane ka um kaba mih na ki ranab lum kiba umpohliew, kiba donkam filter, ba bang ba thiang ban bam. Hynrei u Jisu um kren eh shaphang kata ka um kaba kynja doh. Hynrei hangne u Jisu u pynkynmaw kumba u la leh ïa ki khun Israel ha ka jingïaid lynti jong ki, ki la tyrkhong bad ki la sliang um. U la pynmih um na u mawsiang bad u la pyntngen bad u la pyndap ïa ki ha kata ka jingïaid lynti. Bad shuh shuh u Jisu u pynpaw hangne kumba u ong, u Jisu u la dep don lypa mynba ym pat shym la kha ïa u Abraham ha kane ka pyrthei. U Jisu u Blei u la dep don lypa bad uta u long u Blei jong nga bad jong phi, uba la leh ki kam phylla, uba la leh ki kam bah ïa ki khun Israel, u la leh ruh, u dang leh bad u ïai leh ruh ki kam bah haduh mynta mynne. Bad kam ïa kine ki bynta, ïa kine ki ktien bad ong, nga nga long u kpu jong ka jingim. U kpu jong ka jingim. Ngi sngewthuh ïa ka jingïakren bha bad bniah shaphang ka sakramen. Te uba bam ïa ka sakramen donkam ïa ka jingkylla kaba mut, donkam ïa ka jingpynbeit ïa ka jingim. Long ban bam la ka bam. Bad uba bam ïa ka sakramen, uba bam ïa u kpu jong ka sakramen, ka long kata ha uta u briew uba la pdiang ïa u Jisu, uba la kylla kaba mut, uba la ïoh sngewthuh shai, ka long ïa u ba un bam ïa u kpu bad ban ïadon bynta lem ha ka miej ka jong u Trai. Bad ka long kane ka jinghikai kaba khraw, kaba ym tang ba ngi bam ïa uta u kpu kum ka dak, hynrei ka dak kaba shai hangne, kaba khraw hangne ka long ba ngi la pdiang ïa u Jisu ha ka jingim ka jong ngi. U Jisu u la don ha ka jingim ka jong ngi. Namar u Jisu u long ka umpohliew. Lada ngi don shibun ka bam, ngi don shibun ki jingdih ban pyntngen na kane ka met jong ngi ha kane ka pyrthei, kine kin sliang pat, kine kin thngan pat. Kumta shi kumta ngi im ha kane ka pyrthei. Hynrei ong ka ktien, ong ki ktien ki jong u Jisu, ym ba u briew baroh un bam, un im tang da uba bam ïa u kpu. Hynrei un im ruh bad kata ka ktien ka jong u Blei keiñ. Namar kata keiñ nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, u Jisu u long kpu jong ka jingim. To wan, to ngeit ha u, to pdiang ïa u. Pdiang ïa u Jisu ha ka dohnud, pdiang ïa u Jisu ha ka jingim ka jong ngi, ba un long ka jingpyntngen, ba ngin ym thngan shuh ïa kane ka jinglong ka jingim ka jong ngi, bad ngin ym sliang shuh, bad ngin ym babe shuh. Kata ka dei ka jingkam ka jong u Jisu u ong, nga nga long u kpu ka jingim, bad jar uba ngeit ha u un ym sliang lano lano. Te kine ki dei ki jingkam ka jong u Jisu. Kaba ar, ngin ïa peit ïa kane ka por kaba mynta na ka ktien ka jong u Blei, ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 6. I ong kumne: Nga nga long kata ka lynti bad ka jingshisha bad ka jingim de. Kine ki dei ki jingkam ki jong u Jisu kiba sngewthiang bad kiba sngewieit. Ym don ba lah ban kam kumta. Namar u briew u long tang u bym biang suda ha ka jingim. Kata ka dei ka jinglong bad ka jingim kum ki briew. Hynrei u Jisu u pynshai kdar hangne ba ym dei tang ba u wan ha kata ka jinglong briew ka jong u, hynrei u don ïa kata ka jinglong Blei hapoh jong u. Wat la u la kup ïa kata ka jinglong doh kum ma nga kum ma phi ban wan ha kane ka pyrthei. Ym tang kata, hynrei u Jisu u kwah ban pynpaw ba u long kata ka lynti ka jingshisha bad ka jingim der. Namar kata ki kong ki paralok ba ïeit eh jong nga ha u Trai u Jisu Khrist, u Jisu u long ka lynti. U long ka lynti ïa nga uba la pop, uba la jot la ka jingim. U long ka lynti ïa phi ki bym shem lynti shuh, kiba la bakla lynti. U long ka lynti ïa kito kiba la ïaid bakla ha ka lynti kaba ki la ïaid. U Jisu u ong, "I am the way." Na bynta kita kiba la bakla ha ka lynti, lane ki bym shem shuh ïa ka lynti, kane kaei ka lynti? Kane ka lynti jong ka jingshisha ka mut, ka lynti jong ka hok, ka lynti kaban ïalam sha kata ka jaka kaba u Trai Jisu u la pynkhreh na bynta jong nga bad jong phi sha kata ka paradais. Ko ki lok kiba ïeit eh, ha kane ka por kaba mynta, lehse ngi ngi don, ngi ngi im ha kane ka pyrthei, ngi la shah ïalam bakla, ngi la shah pynïaid bakla, ngi la shah leh donbor ha u Soitan. La ka long ha ki jingmut ki jingpyrkhat, la ka long ha ka mynsiem ka jong ngi, la ka long ha ka jingim ka jong ngi, la ka long ha ki jingleh ki jong ngi ba bun. Ngi la kum leh bakla bad ngi la ïaid bakla kane ka jingim ka jong ngi. Hynrei ngi sngewnguh ba u Jisu u pynpaw ïa u ha kane ka por bad u ïeng skhem ha kata ka nongrim ka jong u, ka jinglong Blei, ka jinglong hok ka jong u, ban pynbna bad ban ïathuh bad ai ka khubor kaba bha bad ong, nga nga long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim der. Ym don uba wan ha u Kpa hynrei tang da nga. Namar kata u Jisu u kwah ban long, u wan ha kane ka pyrthei. U wan long kum u ksiang na bynta jong nga bad jong phi. U wan long u ksiang, u wan pynïasuk na bynta u nongpop sha U Blei. U wan pynïasuk na bynta uta uba la leh ïa ka pop sha U Blei. Ngi sngewthuh hangne, u Jisu u wan sha kane ka pyrthei ban wan ban ai ïa kata ka jingim, ban ai ïa kata ka jingsuk, ban wan ban map ïa ki pop ki jong ki ha kane ka pyrthei. Bad u long kata ka lynti sha u Kpa. Namar kata ko ki lok ba ïeit eh, ngi sngewnguh ïa u Jisu uba la wan sha kane ka pyrthei. U la wan ban long ka lynti na bynta ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Ngi shisien mynwei ngi la lait ïaid la ka jong ka mon. Ngi la im la ka jong ka mon. Ngi la ïaid bakla ha la ka jong ka lynti. Hynrei u Jisu u long ka lynti na bynta ka jingim jong nga bad jong phi. To wan ha u, to wan ha u Jisu, wat khat jngai ha u Jisu. U Jisu u long ka lynti, ka jingshisha bad ka jingim der. Lada ngi wan ha u, ngin ïoh ïa kata ka lynti ka jingshisha. Lada ngi wan ha u, ngin ïoh ïa kata ka jingim ha ka jingim ka jong ngi. Bad ka bynta kaba lai kaba nga kwah ban kren ha kane ka por ka long na ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 25. Ka ong kumne, u Jisu u la ong ha ka, nga nga long ka jingmihpat bad ka jingim. Uta uba ngeit ha nga, la u la ïap, un ïoh im. Bad u la pynpaw ïa kata ka jinglong Blei ka jong u, ba u long uba lah. U la pynpaw ïa kata ka jinglong ka jong U Blei kaba don ha u, ban pynpaw ba u long uba lah. Ym don ka bym lah bad u Jisu, baroh ka long kaba lah. Ngi ïohi hangne ïa kaei kaba u Jisu u kren. U la kren shynna bad u la kren ïa ka jingshisha. La ki briew kim sngewthuh ïa kaei kaba u Jisu u kren, ïa kaei kaba u Jisu u kam. Lehse ka la pynwit, lehse ka la pynthut, lehse ka la pynmong ïa ki briew kiba ïohsngew ha kito ki por ba u Jisu u kam, ba u, nga nga long ka jingmihpat bad ka jingim der. Hynrei kaei kaba u Jisu u kam ka long kaba shisha. Namar ngi ïohi hadien ba la kem ïa u Jisu, la sympat ba ïalam ïa u Jisu ban sah markhnga, bad u la mihpat. Ym tang ba la kut noh ka jingim ka jong u hadien ba la tep ïa u Jisu. Hynrei u Jisu u la mihpat. Te dei na kata ka daw u kren ïa kine ki ktien, ba nga long ka jingmihpat bad ka jingim de. Uta uba ngeit ha nga, la u la ïap, un ïoh im. Kine ki ktien ki jong u Jisu ki long kiba khraw haduh katta katta. Ki long ïa nga bad ïa phi ruh. U Jisu u long u soh nyngkong jong ka jingmihpat. U Jisu u long u soh nyngkong jong ka jingmihpat. Bad da ka jingmihpat ka jong u, un sa pynmihpat ruh ïa kita kiba la ïap. Bad un sa ïoh ruh ïa ka ban wan ban wan shaw noh ïa nga bad ïa phi ha kata ka sngi kaba u Jisu un sa wan ban shaw. Namar kata keiñ, ngi don ïa U Blei uba im, ngi don ïa U Blei uba shisha, ngi don ïa U Blei uba khraw ha ka jingim ka jong ngi. U Jisu u la mihpat na kiba ïap bad u long ka jingim. La u la ïap, hynrei da u ngin ïoh im. Namar kata ko ki lok kiba ïeit eh jong U Trai Jisu, U Jisu un sa pynmihpat ïa ngi ha kata ka sngi. Kane ka jingim ka jong nga, lada ha kane ka por lane ha kine ki sngi ki ban wan, lane kiba ha ïing ba sem ki jong phi ki la leit shuwa noh hapdeng jong phi, nga kwah ban ong, ki dang ïoh thiah, kim pat shym la ïap. Ka mynsiem jong ki ka dang im, ka doh ka lah ban pud. Hynrei tad ynda kata ka sngi kaba U Jisu un sa wan kyrsiew pat ïa ki, U Jisu un sa wan pyrta pat ïa ki, kin sa ïa mihpat na ka lum jingtep bad kin sa ïoh ban ïashem bad u ha ka tei ha shiteng suiñ, ban ïashem bad U Jisu. Hangne u kren ïa kine ki ktien, ïa kata ka jinglong Blei, ïa ka jinglong Kynrad, ka jinglong khraw ka jong u ïa ka pyrthei hi baroh kawei. Khamtam kito kiba la duh jingkyrmen, namar kiba la leh ïa kita kiba ïeit kiba thoiñ kiba la leit noh, kiba pang mynsiem, kiba sngewsih, kum ha kane ka por u kren U Jisu ïa kine ki ktien, dei ha kawei ka longïing kaba la mad ïa ka jingsngewsih. Bad kata ka jingsngewsih ka long ba u para jong ki u la ïap, uba ha ïing jong ki u la ïap, uba ki ïeit eh. Hynrei da ka jingduh jingkyrmen, haba kum kata ka jingim ka jong ki, U Jisu u wan ban long ka jingkyrmen, ban kren ban ai ka jingkyrmen. Ym tang kata, uba kren ban ai mynsiem ïa ki, hynrei u pyni da la ki kam, bad kita ki kam kaba U Jisu, da kaba u pynim pat ïa u briew uba la ïap, u pynmihpat ïa u briew uba la ïap, bad u long briew uba im pat. Kane ka dei ka jinglong Blei ka jong u, kane ka dei ka jinglong khraw ka jong u, kaba u lah, u lah, ym don kaba ym lah. With God all things are possible. Ym don kaba ym lah bad U Jisu jong ngi, baroh ka long kaba lah. Namar kata ko ki lok kiba ïeit, hapdeng jong nga bad jong ngi lang baroh, lada ngi la ïashem ïa ki jingeh, lada ngi la ïashem ïa ki jingjynjar, lada ngi la ïashem ïa ki jingkhang mynsiem ka jong ngi, wat duh jingkyrmen, wat duh jingkyrmen. Bad U Jisu long kaba lah. Peit sha U Jisu, phai sha U Jisu. Lehse don hapdeng jong phi, phi sngewsih sah namar ba iba ïeit ba thoiñ jong phi i la leit noh, i la ïehnoh ïa phi, lane i mei i pa jong phi i la ïehnoh ïa phi tang shiteng por, lane ki hynmen ki para ki jong phi kiba phi ïeit eh, ki la ïehnoh tang shiteng por ïa phi. Phi la sngewsih, ka don ki por ba phim kwah ban bam tang ka jia, don ka por ba phim kwah ban thiah ruh, ba ka la trei kita ki jingsngewsih ïa phi. Phim dei ban sngewsih. Ki kim dei kiba ki la ïap, ki dang im, ki dang im, ki dang im. Bad U Jisu un sa pynmihpat ïa ki. Te ha kata ka jingpynmihpat ka jong U Jisu keiñ, un sa ïoh ban ai ïa kata ka jingbishar ka jong u, ka bym shiliang khmat, ka bym noh shiliang. Bad katkum ki nong, katkum ki jingleh ka jong ngi, ha kata ka jingbishar ka jong U Jisu, ha kata ka jingbishar ka jong U Blei, un sa ai nong. Bad nga kwah ban ong ïa phi hashwa ban pynkut ïa kane ka por, to phi kiba ïeit kiba thoiñ jong kito kiba la leit noh, phim dei ban sngewsih sah, phim dei ban sngewsih sah na bynta jong ki lang baroh. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por kaba mynta, to phin im ïa ka jingim kaba ïadei bad ka mon ka jong U Blei. Phin leh ïa kaei jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei. To U Blei un kyrkhu lyngba kane ka por, na bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.